Kakenhun jong ki santli ki seng balang ki badon ha ka shatri safe new trap mission kila panram jori ya ka jingkran lapla jong chief executive member ka Karbi Anglong Autonomous Council utuliram ronghang ba ki pai ba ka jala meglia ki basa ka thai block 1 ki dei ki poiwer bat ki basa bian habai kren bot ba Robert Jun Kharjarin bodeu president ka new trap youth council ha ka ju upor bodeu nongelam ha ka kenhun safe new trap mission ulong ka jingkran utuliram kamdan nongrem wat tang khandiat ru hakikot kisla ki map ki dulir bat ki sakhi satar Ila yoi ya ka jingtho haki social media jong tuliram ronghang CM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council ya ka ba ulaong ba nakaliang jong ki kinom compromise ane pendem halor uput usam jong ka Karbi Anglong Autonomous Council bat kumju ru wong menginom ai wat tang CNC ru khandau sha kita ki brew ki ba dei ki poiwer bat ki basong bi an lani ki illegal settler hoi wat ada ka jing tho ka jong u kam da kadau direct ane kam da kadau persya ba ki nong song jong ka mukro bat le se jong ki bro ki basong hapo siar khanduli block 1 sektor ki de ki illegal settler nrai ka jingmut hi ka sai namo boleh ulit mukro nam ta ka tu ka jingjia ka ba ki bro ki jong i ka yap bat kunju ru wei u bro jong ki ka yap bat haba utho menginum ai watang sien siru khandau sha kita ki bro ki ba de ki poiwer ba ki ba shong bi an lani ta ki illegal settler ka ba mod utho ye ki bro jong utho ye ki nong song jong ka mukro utho ye ki nong song jong ki tu ki snong ki badon apo siar khanduli sektor ba kumju ro po wan ni kwa pan kran na ka ba sai mengi penrem jur kalian jong ni ka safe no trap mission ke badon santli ki seng malang ni penrem jur ya ka jing tho lapla ke jong uni u nongelam jong ka KAC kani ka pau sai ba kani ka jingkran ke jong u kalong ka jingkran ka ba sulong labla ka bom sem la pensiom norip ha ka history ha ki jingjisha ha ki kot kisla ki map ki dulir ki sakhi satar bro kani tang ka jingkran labla ka jong u ka ba khlem ka norip no beli ni kwa kon kran sai ba ka Karbi Anglong Autonomous Council kumbalong ki wei ki dis council kidang mi tang hadin khat khandai spa san pa arsanen kadba ki bru ki jongi ki basong hamkro ha block 1 ha block 2 siar khanduli hakaleng datu ka area kebangia tengku put bat ka mikir hill hatu ki port bat ka Karbi Anglong menta kidi ki bru ki bala song snong huntu kila sen ya ki snong kila sen ya ka niam ya ka rokom kila sen ya ka it ka hima ya ka arti ka dustur hantu na ki spa bat hajar sna pilek menta kilap shibun ki sakhi setar kin ya keren yang ki kerten jong ki lum jong ki wa jong ki snong jong ki thau ki mau bush ing ki mau bana ki sakhi satar ki bobon hang tu ki pensai ba ki bru ki la song snong tu la da ki spa ba ki hajar sna te kumno di nong yalam jong ka Karbi Anglong ka badang mi tang ki snem khat khandai spa sam tu ar sanen in batai start lani in rai ba kita ki bru ki jongi ba song snong ham koro ba itu ki ngide ki illegal settler uni bru udah unong pensiat udah unong aiding udah unong ayung penyang ya ka ya ka ding ke bela rem lupa udah unong tak melu ya ka dak mensau ke bela mong lupa ni dawa na uni bro ba udah ban recall lani udah ban nom beteng su nang ne sakmat ban keren ni kinten pensiat nomor kumbang ni long mentangi ni sim bakane ka jing ya khon ka dia pedeng jongi ki pat ba bat jong ki lai tali ki sarkar ki bom sem la sim khia ban penbet yo pur usam bat ki bom sem la sim khia ban yada ye ki biru ki basong ka ne border kata ya ka sarkar India sarkar makhlia ka sam ngimpat sim ba ka dei ka jing keren lani ka thama pedeng jong ki khasi penar ber Karbi tin rei la da kum kini ki nong yalam ki mi ban ai melu ban tak melu ya ka dak mensau ke belambong lupa bat ban ya nang ai penyang ya rem dan poi ke por ke ba kalah ban poi se komunal kelas ti kum kini ki bru ki bom don ga jingkit kli ki bom den ka jing jingai ki bom tip ya ke history ban nakalian jongi kwa kan sai ya uni utuliram ronghang bala dam mem tip ya ke history wan sangi ngin hikayah na ngin batai mame ka Karbi Anglong wat nom klet bamisio ya kitu ki jaka da kabami sanjubor ya kan notification khat khandai spa san huai da memnang mo tangpan puli kan notification khat khandai spa san huai memlong fit ba memlong UCM lo na oblei wat ka notification khat khandai spa san huai ka kran sai begini ki jaka ki
ki bahap hapo ka United Khasi Jentia Hill kat kum kapara arpau jong kasik schedule bat la shu tak no samikir hill kabomut chua ka khat khandai spa sampui kidei ki khasi jong kidei ki jaka jong ki hima jong ki it jong ki snong khasi penat jong ni de kumno da uni ubreu ubadang khao snong khat khandai spa sampu ar kabomut ka karbi anglong kan batai start ya history ka jongi jong ka it ki hima ka jong ka ilaka labang nong pulut hai kitu ki area bat ki wei ki ilaka ki badon hai tu ki dong ki than bat ban khot angi kum kita ki nong poiwir bat ki nong snong ni maham jur yo ni bala danang ne sakman kum kini ki jat bru ki nang mi sakmat ban nyo ben ye ki jat bru ki jongi ba shong bodar ban khen ben ye ki bru ki jongi ki ba shong bodar ban khot ye ki bru jongi kum kita ki illegal settler lan ki nong shong poiwir ni na kalian nong sif ni trap mission ki sen jokang ni ban sig bat ni haban declare kum kini ki bru kum ta ki enemy jong ka jat bru jongi kum ki nong shun jong ka jat bru jongi ni mentang idang ship jukit kli benom ong bangin nong penpur than dia ka huri hura ngin control ya kata ka situation jongka jingsuk di sign dari kimi kum kini kinong elam ki biding ki bakaran ben ye ki bru jongi nalor pile set ye ki bru jongi la sangot menta kimi ban keren ben sundan ye ki bru jongi dak ong bang ki poiwer kani ka pan pau ya intention kabdan ai salendet ya ka bangi na kalian jongki sanseng ngin nom shong kliti ya ne kam bala dakum kini kinang mi sakmat kan poi ka por ba ngaban ong kabomban sehat thong ya kasang kahaban poi ya jing dia smoker jai benru ha pedeng jongi bat ki karbi ki basong ha ne ha khasi Jentia Hill bat kum juru bat syakiwi ki jika no bele kum ngi ong ba kum kini ki jai tin ngi nom la dalil le dom ban pediang na jongi to habo ka ba phaidin khniat ba halo kani ka jingkam ka jungu manta ban ong ba ki khasi ki ba shong poiwer hatu kani ke jingja ka bala de bro kandei badan muno no penset tra phi ka mindset ke jongki menta kala paksai ka mindset ke jongki kalong ban khin ben ban khin deu thala ban sim yang tang ku poiwer poihap bat namar ba ki don kata ka mindset lan kata ka san perkhat thala ka bukunta entah kadau ki nyoben kam sem dei su ka jingjia ka bajia ni kong ka jing saksiat arajar lagi ro saksiat bat ada ngipet ka kum ke history mo keladon bungut ki bru jongi basa po dong than ki balakem ye ki hat khandai spa nyo pho bat ha ki we ki snem la set hanau kau bat la shot in custody hadu daya keladon kita jingjia ki khat khandai spa nyo pho ki don armut na ka jai tahiang dia ke ba la set bendi po hanau kau la bom la tip de ki hadu daya bat ki don langut le ki bru ki bala suja ka jam tip syu hai ki jaru ha ki tu ki po jong ka tu ke jingya ki aton mostate hill state ya ke ba kim tre bandon asam ni de kita ini try muluk ni de indigenous hakini idong kita kalau di piong ya pen put kan hari pemdei ban keren lo ni pin tho kat na ka office jong ka KAC kan mi kum kini jing tho ki long ki bama hadu kata